Ringkat ka jingtmu ban Mynsiem ban pencelur sosio yaki Samla bakin nang lek baha haka Pule puthi ka Seng Samla maulai nongkwar haka laipau tari unailar araja arpusan kala penlong ya ka program penkop buram yaki Samla Pule ki bela wan chakmat haki examen SSLC bat kum juru haka HSSLC ka bela tip kum ka Academic Excellence Award araja arpusan. Ya kene ke program ka bela penlong hapelau ka maulai nongkwar secondary school la wan banisem benta dau ba moon star rum nong urang ba snong ka maulai nongkwar kumu kongsan haringkat ka jedon lang uba Samuel biam u presiden ka Seng Samla maulai pelun kumu sembut kongsan ka kong balaken tiu ka presiden ka Seng Longkmie ki Samla Pule ki nohikai nolor kiwei. Hakane kesngi ki Samla Pule ki bala syak penkop buram ki dan kumba arpo ngot haka bala dan ru ka jing penkop buram ya saungot ki weipat ki bala wan syakmat haki jingele kai baper. Haba ai jing kran haka di kesngi nakaliang uba Samuel biam ulaong maka maulai nongkwar ka dei ka wei na ki snong ka baju penmi ya ki Samla ki badan sap haka Pule puthi nalor ki kamyele kai baper bat kumta ula kentu ya ki makin nang yai minat dang sian haka program ka jungi ka bahe ang tay pok kening na po asnong nongkwar ki bon bahag Samla ki balak ban skur ki mak behe tekeni kali ke cinta Shitom tekeni ki kon Samla na po asnong nongkwar ban warak burom ki yeng kesem ban warak burom ki asnong katha ban warak burom ki jaj benri om tangkat na hang dia po asnong nongkwar kamkut tangkat ni nadu ki Shitom ki kuat ka balai ke asnong nongkwar ka wei ni ki asnong hapok mulai ka balak ha ban sei ya ki kon Samla ki batibit hagi sports and activities over here ki balak norak burom ya ka jela ki balak norak burom ya ka jaj benriu ngani tu ep hagi sedang ki pot ki mensua dan bi Samla nang ni najan i jaj kurba kalak klet nok terteng la kun burom i di ni ki state player belak ban achieve ya ka target ka jong i ba indi ni be job hagi hadu ka national level haka bai ni ka athletes Tekum kini ki Samla ki dan hapok asnong nongkwar. Ngidon ni ki Samla ki behek saru ki dan hapok asnong nongkwar ki balap ki bela job hadu ke international level. Tepun ba ki kun Samla hapok asnong nongkwar ki bangam la su penjet terteng hme. Hari ngi sokumen ba asnong nongkwar ka jupen mi ya ki kiso ki ha. Nakaliang ka kong balaken tiu kala Mynsiem ya ki Samla bakin long ki Trei Shitom khnang bakin la ban yo so ka Jingjop. Don ka Mynsiem ngongo ya ki kme ki kpa ki bahayeng sem kiba nakrshan ya phi nakapor shakapor long ki basngiu sngaure imtik briu tiplay pinwan ra buram hi ya ka yeng baro ka wei mo nang ta bade ya ka shnong ka thau bat kham tam ru ya ka jat ben riu hi baro ka wei hakini ki si ki la bon kita kini ki bon kini ki jing sneu tinginget scam ba pin don kan pinang yai dan kerpat ya ublay bunda ya pi nakita ki baro ngiling ba ublay ringkat ba ublay kita baro kin baro kinum la ban boy sekata ke jingtu ke besneu lada ublay udan ringkat ba pi tinang yai Trei Shitom lempet haba pi Trei Shitom kin yo be ya uso jong ke jingjop kabakong santam na baro mo mga oi pi mene kin mau ublay ubadan halendat ke jingla jong pi dei mo ubala pelong ya pi kum ni kum ba pi long ai ngo ya shania ha wat patpan kabor na habaro ke jing ya le jong pi hagi sngi gi por ki banang wan ru shwa mangan shong sa shi sen ma congratulate yang ya pi haro ki achievers next sin agent sabti budam boleh suruh nampak senang next sin agent sabti budam boleh suruh nampak senang next sin agent sabti budam
sugun to Pak Shitom. Next, sin agent sabti betul. Boleh sugun to Pak Shitom. Labun sin ban chak men ban risa turai ka jingjop ha ki terdoi tara nai shukarang phong ha ki sur mangkarong jatsi ayam tiar ha ki tebakin prom shaki porkara shai bak jatsi ki wando ayam tiar pernai baki rong balao Kersiu ya jabing jongki nang bat ki kay Jikstat kong wadut kayak tut kayak slay Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi, the office, Johor Commissionariat of Food Safety, Shillong, Meghalaya.